ai khublei ki parangai kam tam ni kapalang haka kerteng buat yang tang jong trai bang bingi Jesus Christ ai khublei pastor baron ka bat ngi ni kapor ai khublei mtai ba ba badan lang bat ngi mandalam ni jeseng ka nu long ka jingker khu nam ta jungi we pi we ngaso kumen ni kapor ban poi ha ni kapalang hamol ngat ka nu ngasngo habang arung ni ka habang awan sini ki than bangaya halenti ngaso melung apa khat kapalang ni amal ngajuan ba iktha muswa ba mun tengah so bahai ni kapalang ke jong pi yang ni kat no ba komang le sngo no seki jong trai ka bai le ban kedan mai phang mane yak jing dan benta ke jong seki jong trai na ru pas dang ni ka balang ke jong pi hang ni hamal ngat tengah so komen ni ka por ba la ka jing penyak ba start ke jong play ka ba i ba idirani la yo ban pentip yang yang mengimbu program pi ha ni kesngi ka jeseng ba arsin tengah ru ngam simdon ke no ban ngam program sino tengah supun ko ngo iladi ban angu yo play ba hani kapor nga don hani kapor ho ya pring ngat am do so chat ba pring jing kala ni ki ayom ni ngange play lor kan anta ni kapor kapamenta bat ni kapor ni ban ya phai chuk ting jung play ka long tang jing pen kan mau ba jing ate jing slok nam ta ki parmui badan ni kapalang mau ngat bat kumju nam ta jing iwe piwe bat baro ki bala ban page ban i lengba ni ka channel ka jong i pastor na pot somle chiting jung play to ngi doi try be it chunga sa chisin ngi wan ki jat ki chome ni jan mit ngai ngu ime try ni ka por ni ka bang yo bandan ha ka balang ni ha mol ngat kan try ngi yo ban shekri lang bat ki prab ngai ha ni ka balang ko try ngai ngu mla pala shekri batlot jom me kan try ban wan ni ka balang ko jisu ni ban ya mani lang ban kan tiu ban ro ka kertang jom me kham ta man ya te ban ya slok men pen kan mau ko try na ka tien ka jong me kan try men kan tu kan phan men ya ai men sim iwe kin ko try ban ngai scam kan try ko mal ai ka tien ya ka khubor ha ka dong ngut jong shekri jong me ban ngai kan try be it jong baro ngi mat jing ko khu jong me ka jam me in mi ko try ringkat ba jing pen thmai jong ka tien ka jong me kan try ni ka jam me ablai dai ti ni ka por barang sa baro ko try ka khu ngi we ba kam ju ki pramai ki bam dan lang ni ka por ko try na try ka ti me ka long ka ba ki we kan try be it jong me pen khlain king ko pai ka jong long sim ki ha ni ka balang ko try ki nang kham e kana kham jan shame dai ti ni ka por barang sa baro aka ka teng jis nong pen em amen tenderuk banga tip yang ni ka benta ka junga ka bala pentip nga bat ka i ka bala bleu la bu ha ka don ka junga nam ta ka balang mol ngat kalau kum ka jing ya te jing slok jing bakan mau pen chat nga pen kan mau nga ka tin ka jong blai mas tip in ka program hi pen phai nga ka tin ka jong u hi ka bangila man siam na ki city pol sikinong Philippi na ru kal nong ban kong kal nong ban kong ka khot ka ba phunyo ni ya prelang ni ka pol Philippi kal nong ban kong ka khot ka ba phunyo tang ba ka kom ka jing em jong phi ai ka nya dei bat ka gospel ukris balangawan bat ya i ya phi lani habangam don ngan yo sngo shaphang jong ka jinglong jong phi ba phi yang scam ha ka wei ka men sim da ka ba ya pen e da ka wei ka jingmut na benta ka jingai ka gospel bat ikani ka khubor ni ka step ani ka janmit bangalayo ban bu la sikum ka subject ka ba pedeng se ka ka khubor ka banga ai kerteng banlong jingshai bat kani ka city jong apostol sinong Philippi na penya ka lenong ka baning tertel Paul ukar mau i ki parab ngai ong ada kan mau hir je pi ki parab ngai ki badon ha Philippi kalong ka wei nagi balang ka bu apostol Paul udan kata ka jing song i ka jing songjan ka bu la tho ini ka city ki parab ngai ha Philippi ong tang ba ka rukom ka jing em jong pi ai ka nyadei bat ka gospel kris balangawan bat ye pi lani habangam don ngan yo sngo shaphang ka jinglong jong pi ba pi yang scam ha ka wei ka men sim ba pi yang scam ha ka wei ka men sim ta ka ba ye pen e ta ka wei ka jingmut namenta ka jinget ka gospel angu yu blei uni de shakri jong trai ka bo jisu la yo ba nya syam yu ha ka por borang dan ha ka lenti ban be ben nya ka balang men ha ka por ka borang dan ha ta ka jing sngo sarong niam ka jong
Ndai umpoi perkhat bau yale persya yalau jong unong pen em bat dai tat bau ula syam ya utrai jisu kaba kawan gani ka mensim jong ka jing iet ya ka kam ka jong blai namar bau la syam ya ukanrat jong ka kam ka jong o nama bau utrai jisu ula pen em yu ula syam yu hakalenti sa Damaskus kumta ulong u atiar u bakrabor ka bau blai ula yo pan penan kam borba yaw ni usyakri jong trai u apostol Paul akalenong ka bakhandai ong ngan duai nani ka lenong ban kong ka khot bakhandai ong nga duai ba ka jing e jong phi kan nang yo roi karhai shu ha ka jing tip bat ka jing sampang baro menel ong habang ngam don ru habang ngani e phi mu ong sapang ka jing long jong phi mangan tip sapang ka jing yang scam jong phi ba phi yang scam ha ka wei ka jing mut ka jing kentu jing i ne ka por kam tam phi ki pramngai ne ka palang ko ma apostol Paul la kentu ki pramngai na Philippi ka ju ka tin jong blai ka long nam ta jong phi ba phin long ka ba yang scam ba phin long ba yai ne ha ka ne ka jing shai ka ba Chris ula ai ya phi ba ka jing em ka jong phi ai ka nya dei bat ka gospel ka jong Jisu kamal ong pastor mene la ka kanunu ka kam ngim ju sedang ning kong da ka bakrau bon sing sedang na ibarat bat dei kata ka jing long yai ne ka jong i ka jing long faithful ka jong i ka jing long sincere ka jong i ngin isuki pasuki bau blai ukir khu bat nganget ya ka balang hamol ngat ru dara ka jing em ka jong i kalong ka jing em ka bolong ka rukom ye ki we komo ong apostol Paul dara ka jing em jong i ki parnget hangani ka balang ngilong ka rukom ye ki we nganget ki we ki ni iyo Chris ha ka jing em ka jong i ngilong ki nuksa ba ba ngilong ki jing shai nam ta ki we ki badon saudong ha ka jing em ka jong i banganget ba ka jing em ba riu blai jong i ka jing em ba khuit ka jing em ba hok jong i phila ban job ikim se ba ro ba nganget si sen ka sngi kani ka yeng mane kan sayo ban chlei ngim tip hangnu ka por ba ka por ka jong blai da ka jing yai ne ka jong ki param ngai ha ka ni ka balang ha ka jing yai ne ka ki param ngai ha ka jing it ka jong Jisu phin yai ne scam ha ka jing ngai jong phi phi kan ria na ka ni ka jing ngai ka ba phi philamat phinum dan ka ta jing so marwei ka jing so tamang ka jing so kenja andai phin yai ne hauta ubala khot ya phi larang inang man yai ne yanget si sen ka si pisang i yo so ha ka jing em ka jong phi ka jing kuntu jo ka tin ka jong blai ka ba ka tin jo blai ka kuntu ka long bangin yai ne bangin yang scam ha ka wei ka jing mut ong ka tin ka jong blai namanta ka jing ngai jaga gospel tinga duai ba ki param ngai hani ka balang pilong ki param ngai ki ban kong ki ba yang scam ong was pola ngam don ru habang i phi ru an i ba pilong ki param ngai ki ba yang scam ki param ngai ki ba long jing shai ki param ngai ki ba long jing kurku ka ba jing em ka jong phi ka long ka jing ilbi nam ta ki wei ki men sim ki ba kodor ni angu yo blai ba bun ki jaka ka ba ka balang ka jong blai ka sedang na ka barit ba bun ki balang snong pina pe ka history jong ka balang ru daru ka balang ka ba nikong ji ka apostol ru ki sedang na ibarit ndai la ka jing yai ne jongki ika bagi lamat yu trai ko Jisu la pen em ki pan i ka jing trai ki jong blai lengba ki apostol ngi ki kamba bat ki dakla blai utrai lengba ki apostol banga duai bagi ni ki ju blai bangi ngi syakri ju blai bangi mani ko ki parab ngai bi jong trai Jisu to ngin yo ki ka jing kai na ka tin ka jong blai ka baron kam ngi ka long bangin yai ne ka don kam ngi ka long bangin em ka jing em ka ba khoi ka jing em ka ba riu blai ka jing em ka bangin roi ha ka jing ngai na ka na u apostol Petrus ru ngila man syam la ka nong ka ba lai na ka khot ka ba ka ba khat nyu namar kata mapi ko heb ba it haba platit lupa bagni ki e ru tu da sumarno yo haba la rongno lem yepi bat kita ki jingya sakama jong kita ki baman ba phin hapno naga jinglong ka jing naga jong ka jing de scam hi henrei to pinang roi ha ka jing ai e bat ka jing tip yau try bat unong pan em jongi u Jisu Christ bat ka tin jumlai of po pan mau hi pram ngai ha phi apo
ya apostol Petrus ukran ki para mengai pat kamju ke pegama apostol Paul yang ki para mengai hamau ngat kalong tu bengin yai ne menginum lek hakata ke jing ya sakama jung ki baman ong ka ktin ki jung blai henai to nginang roi ha ke jing ai bat ke jing tip ya utrai bolong nong pen em jungi u Jesu Kristus ngadwai bagi para mengai hamau ngat to pinang roi ha ke jing ai ke jong trai Jesu pinang roi ha ke jing long jing em ba khoi jung pi pinang roi ha ke jing long jing em ba riu blai ke jong pi compare pi long kendiat pi dong shibun adwai ba pin long ki ba roi hala ka sngi dei kata ka bo blai kwa engi bangin roi ha ke jing tip ya ka tin ka jong blai pengi dwai ba ka balang ru ka long ka balang ka ba ya long shitli ka be long koi ka be long ka ju ka jingmut mo ka khot ba khat san na ka tu ka ju ka lenong betul pol ong ba ka balang ki don shibun teng wat na ka jing ya bom ya hap jingbut ka jing so pi hun man ka balang Filipi ki don kum kita ki jing syakri blairu dan ki be ya lap yu Kris wat na ka jing smo pi hun bat na ka ba ya pen e na duai wo blai ba ka balang ha mau lengat ka long ka balang ka ba yai ne ka balang ka be long ka we ka balang ka ba long shitli ki be ya iwe ki be ya buram iwe bat ki ba ya ma iwe kadam don kum kani ka bolong ka balang ha Filipi ka ba ka don ka jing ya lap yu Kris wat na ka jing ya pi hun na ka jing ya pen e na ka jing ya pek mat dong na duai ba ki param ngai ha mau lengat tu ngin long ka nuksa ka ba bha ko mangala plien dur ka khot ka manikong mangin long ka rukom ka ba bha ya ki param ngai ha ka ni ka balang bat kumju ya ka snong hi bar ko we bakin i ba ki param ngai ka balang blai ki long ki param ngai ki ba compare kata ke ke jing shisha ke jing thu na ki khpa ke jungi daru ki por ke mamen bare bat adu mentaru ki priu ki tang supet ya ki param ngai ka balang blai pim ki la kali ya ki hatu pide balang blai bat tang su ya thu ba ki ong la ithu ngi tang supet ya ki param ngai balang blai ngila ithu tang ke ni ka dur khmat jungki namba blai ke tu ka jing riu blai ke jong Kris ke jing khot ke jong Kris ki param ngai ki kup ha ke jing jongki na duai ba ki param ngai ha mau lenga tu ngin long ki param ngai ka ba ka perthei ka tang supet ya phi kan tip ba philong ki phone ki jong blai ka param ngai ka perthei kan tip ba philong ki param ngai ka balang blai namar ke jing long jing em ba khoi jong phi ke jing em ba riu blai ke jong phi ka tahi kan kring ye ki priu sha u Jesu darangi kwa ba ka balang kan roi darangi kwa ba ki parau ki mersing ba ko dor ki nyakmat ki jing kurku ki jong u Jesu ka pani kong di sedang nangi ko ki param ngai bi jong trai Jesu ba phin long shisha kata ke jing shai jong ka perthei u Jesu hi daladi ula keren ya ka bala record ha Matius kala nong ka basan ka de khot ka khat sao Jesu ong hi dali phi long ka jing shai ka perthei omla ban buri ya ka snong ya ka bala bu halor ulum kata ka daw ka jing shai ka long hapdeng ki briu ki jong blai persya ya ka perthei ka badum bat habadan ka jing shai ka jing dum ka kenria no ni song thu ya ka jing shai ka bor jong ka jing shai apa ka minmit apa ka lip ka light ka dum tliu ni song thu ya ka bor jong ka jing dum handai habangi penme ya ka light ka jing dum ka kenria no kolong ka ju ka jing em ba kan jaman sim jong hiru ni em ka perthei ka em lang ka salang ka bayat ha ka jing dum handai kum ki khon ki jong blai kum ki parab ngai ba ye jong trai Jesu to ngin long ka jing shai ka ni ka de ka hukum ka jong Jesu hi ka bolo kren ye ki sendran ki jong u kren yanga ba yangiru ha ni ka por ka bamenta ka ba ong nga khile kan mau ki par ngai hamolunga ba philong ka jing shai ki jong Kris ko ki par ngai jing trai Jesu ni ka por na tuai ba ka tin ki jong blai ka nyo chaka ha ki dok nut ki jongi ba phin long shisha kita ke jing shai ke jong Jesu ba lengba ke jing em ke jong phi ke jing shai ke jing em ke jong phi Hebrew ke nyok ban i yau Kris ba phin nyok ban long ke jing kerku ye ki babun ha ba phi phi don ka dok nut ka ba khuit ha ba phi phi long ke jing shai jong ko perthei Hebrew kin wan che phi ha ka nu ma ka nu ka por kin wat ye phi kin ong dwai nga ngadon kami ke jing dwai ke phi le ha ba ki pang ke sitom kin wat ki paramngai kala ja kum ta leng ba ki spa asnem ki bala let no ya ba ki bri ki wat ki paramngai jong ka balang ke jong blai ki jing pang ke ba ki mla syu ban pen khia don ki ai jong ki khelet si ki paramngai balang blai masya ki ong trompet khelet si ki trompet pinyo ya ka jing pen khia ngadwai ba kani ka ju ka khubor ko ki paramngai nyo sngo ni sngi mamta ba ki bri ki ong khelet si ka balang blai pinyo mat ki jing pen khia ke jong blai om tang ke jing pen khia ya kani ka met ka bapang
pinyo mat ke jing pengkia ba kenjaman sim angu ible men banang syong bai pastor men syong sang ge seng ru kuno gibreu ki syam kita ke jing syam men sim ha ki wan ban rung syaka balang ge jong blei hi ulai lam ki yo ban mat ita ke jing syam men sim lengba ka ktien ge jong blei lengba ke jing syai jo ka ktien jong blei lengba ke jing kai syong trai jong ka balang ka ba ki kpa jongi kila seng nong rem na ka ktien ge jong blei bat ke babun ki men sing ge ba ko dor de ki phojar keliok ban mat ke jing kurku jong trai ngadwai ba ni ka juk ka bor kan ni ka juk ka jing pen slek kan long happy ki parangit ha mau lengat tu wat nam pelip no ni ka jing syai ki jong kris wat nam pelip no ni ka ding ka jong men sim ba khoi ko ki parangit ba ki jong trai jisu tu pinyai peteng ya ka ni ka ding pinyai peteng ya ka ni ka jing im ba riu play jong pi pinyai peteng ya ni ka jing im ka balong jing syai ki jong pi wat ai ba ka perthei kan no pop ya pi mo after Paul Ukraine yo Timothy ho ong wat ai ba ka jing long ji im jong mi ka long ba syakana pop tu long ka rukom ki wei wat ai melong ba syakana pop ngadwai ki parangit ha mau lengat baro long kemi ki long pa ki samla ba pinam long ba syakana pop ha ka balang pinam long ba syakana pop ka snong ka thau ndai baro ken I ka jing im ba riu blai ki jong pi bat ngadan ga jing nga garanti pi gane dara ka jing im ji pi ka long ka ba piang hun khmat jong blai pin sai I ka buram ka jong blai bat ka ni ka balang ga ni mani si sen ka sngi pin sai I ka jing slei jong gi man sing ba ko ro ki ban wan na ka jing dum jong ka perthei ki jing dum jong ka pop ki ban ma nyeso so kris lengba jong ka balang bat ngadwai bat ngangek ya kata ba ka kata ngi jong jisu ka ni ka balang kan roi pinam long sa kum ne kanum long marui ango pinam so kenja so tumang sa ane ublei hi so pha ki briu ka bo un pen em ki na ka diang na ka mon na sakmat chede na mi ngi na sep ngi na shatei ba na shathi so on khilet let je sang ha molngat ha balang jong blei pinyo mat jing ku ki don ki paramnget ki ba khu ki rep paramnget ki briu blei ki nong yakit ki nong ba ka kam jong blei ki rang ba ki long kemi ki samla ki ba I yo trai let je sang hang tu mat ngadwai ba ka jing em chu ki paramnget ha molngat kan khot ye ki briu sha ka jing shai ki jong kris ka jing em baru play jong pi kan khot ye ki briu bakin wan pen ye so sha ka jing pen em jong o pinam long ki mau jong thut ye ki wei pinam long ka daw ba ki wei ken sange no banwan je seng pinam long ka daw ba ki wei ken chish ye ka jing em ka jong I anai to pin long ka rukom ong apostle Paul to pin long ka jing shai ong jisu bot kum juru jisu ong pi long ru kamlu jong ka perthei pilong ru kamlu jong ka perthei te la ta kamlu ka kala blat de ai am pen bahaya ka da du kata dan kam shu ka handai tang ban bread no shabar ban yu hapo ki kijat ki briu ka bor jong kamlu ka don ka bor ka bakra hodu kata al ong epi ka bor jong kamlu wat kala ban penja wat ki jing utung bar khoi ka jingbam ka ba dei ban semano ru hapangi penan kam ye kamlu katu kadang preserve susu kadang ailat katu ke jingbam makan ne makan sniu bat ka bor jong kamlu ru langi shet ke jing ta kat no ru langi la ber ke jing ber ke ba semua ubi kan no ru de ba kamlu kam don ni su thu ta ke jing ta kam don ke jing ma ka ju ke jing em ke jong I para pangai ka bor jong kamlu kata ka di ka bor ke jong ban se ba khoi ka ban pen bang ye ki breu ban wan je seng ka pen bang ye ki breu ban I yo blei namar balai ka don kamlu hangta apa ka don kamlu nganget kan pen bang ye ki breu ban shakri yo trai ka don ka bor pa ka ni kamlu ong pi ka don ka jing maya na ka jing hikai bingi yo na kamlu kalong ba kamlu bun sin ka len no ya ladi ka ba kamlu ka len no ya ladi ha bi ber ka jing ta ngisu sa ngisu sngo ngisu tip pakata ke jingta ka bang ndai ya ka melu ngim yo issue ang tu ata kalong ke jikai yang ngiru le singila menumpau ki beri ke tip ingi ngilong ki ba ai ti la di ngilen no ila di ndai ka bor jong ka melu ang pi ka pen bang ye ki beri ban I yo try ka pen bang ye ki beri ban shakri yo try ndai yangi kam lele ka melu ngimla ban issue ya ka la ber jingta kala hang tu ndai dan batip pat ya ka bor jongka kat no ka pen bang lagi jing ber ki jing ubi kat no kin dan hata ka jing ta ndai lara kamlu kam dan kalong le ne kanam dan ka jing bang kum ju ka ji em jung iru kum ki paramai kum ki nong but ki jong trai jisu ngiran ka man long kamalu ha ka porthai ngin pen bang ya ka em lang ka sa lang ka babalat limba ka jing em ba khut ki jongi limba ka jing em ba riu blai jongi ka
ke emlang ke balaput ke emlang ke saklang ke padap tang gijing pihuin tang gijing bisni tang ha ka pop tang gijing sniu bathala to ngin long kamelu haki emlang ka saklang ngin long kamelu ha ka balang ko ki param ngai bi jing trai jisu ngin long gijing shai ki we ki param ngai le se ki mampat ya hani gijing shai ki jong trai to ngin long gijing shai am ta jong ki ka ketin ngemangi keren ki long ki kentin jali jo ki long ki kentin ki balong jingger ku ngin ampen mong ngin ampen sosi ki we lengba utuli ujongi bagas kebat ka probab ko khatsa nga tin ka babang ka tin ka ba ka tin ka babang ka long ka jingkhia ya ka jingim batla ka tin jungi ka long ka babang ka long ka jingkhia shisha ya ka man sem jong ki we banga dwai ba utuli jungi un long ka jing pen khia ya ki we apa pikiran ni ki kentin jong ka jing pen khia pikiran ni ki kentin jong ka jing kerku kan pen khia ki priyo ki badan na preng ka jing pang ha ka man sem jong ki dwai ba ki kentin ki jungi ki long ki kentin ki ban kring ni ki we shau jisu na kata ka dau uni utuli ni rang kamban sumar ka tin jumlai ka ong hau utuli ka don ka bor kadon ka jing thang bat kadon ru ka jing bang darang inang ban penan kam kan long ka jing bang ki we darang ngim nang ka long tang ka jing thang ka jing penmong ka jing pososi ya ki we bat hau thuli yong ka tin ka jong blai on bisharingi ha ka ta sngi on bishar ki tin jungi kumnu ngi kran kumnu ngi penan kam ka jing em jungi ka paman la ka sngi dar long ha ki kam ki jam ha no hang no bangi don ru to ngin sumar ya ki kentin mangi kran nang makalong jing kerku ki we konom long jing pen mong i pesosi ki we kham tam konom pen mong ya ka dok no ka jong trai jungi u Jesus Christ ni dwai bu blai un ai ngi ka bor bleng bang ni jing long jing em ka jongi ka long jing kerku ki para bangai hagani ka balang hagani ka snong hani ka emlang ka salang u blai unyarap ki para bangai makin long shisha ka ta ka melu hagani ka emlang ka salang ki long ka melu ka porthei ha ka jing em ka jong pi ka porthei jong pi ka dei ha yeng asem ka porthei jong pi ka dei ha ki emlang ka salang dei hangta ba phin long ka melu dei hangta phin long ki jing shai ki jong u jisu ba ka jing em ka jong pi kan long ka ba dei dur bat ka gospel ka jong u jisu lara philamat yo jisu kata kala dei ka jing lap ka ba khrau tam ka jing em ka jong pi ong ka wei ka jing kren ka jing lap ka ba khrau tam ha ka jing em ka jong bangai kam dei na pulpit kam dei ka jing job shibun gim sing ba kodor na pulpit ka jing lap ka ba khrau tam ka dei ka jing em ba khut ka jing em ba rublei jong u bangai hi ka dei ka tai ka jing lap ka ba khrau tam udan hang nu ru unlong u jing shai jong utrai bat kata ka dei kan nongrem jong ka tin ka jong blai ka ba ka balang kala yeng leng ba ki spas nem bat ka balang jong blai ka roi ka ding oi pi bun ki balang ki ba sedang na ka barit ndai gil ma ka jing em ba riu blai jong ki para banget ka jing em ba riu blai jong ki shakri ki jong trai ka palong ka balang ba kan roi hadu kat ni ba ka long ji kai yang i hang ni ru para banget bi jong trai jisu mangin job ikim sing ki ba kodor miran kam ban long shisha kata ka jing shai ha jing long ji em ga jungi ka ba man ga sngi ka balang kala ya kat ni dei na mar ga jing em ba khu jong ki para bangai dei mar ga jing em ba riu blai jong ki para bangai bat ki kamba ran ong ngai pi ka mong ong pi mane ki para bangai ki ma ki kamba ki briu ki ba ni ki wei ki jing ngai ru ki wan si ki para bangai apa ki dwai ki ma ki kamba e ka taru ye ka ba la kren ru le bang Marcos kalau nom khat re khat nyo bat khat phra ka bau jisu la ong ba ki kamba ru kin but ya ki bangai bat ka ja kum ta ha ki param ngai ha ka balang hi ha ka history jong ka balang bat ka ja kum ta ha ba ki param ngai ki duai ki bri ki amat yi ki kamba bat ki dakla ong pi la pi khut ha ka jinglong jing em jong pi khut ha ka do nut ka jing em jong pi ka long ka pen sngo ba yo blai ha ba pi le gnu blai hi upundon burom yela ka jong ka kerteng ka jong ngat wai ba ka jing em ba khut jong pi par ngai kan long shisha ka jing kurkhu ye ki briu ki badan saudong ha ka ni ka snong ba hang no ba pi dan pin long shisha ka burom pin long shisha ka jing kurkhu pin long shisha ka ta ka jing kring ye ki briu sha utrai jingi u Jesus Christ ngan ong ipi ka jing em jingi teng teng tarangim long ga nuksa ba ba ngim long shisha ka jing kurkhu ye ki wei teng teng wat ki bala dan ru ki mampat san ho utrai le ki kloi ban kan ria no namar bale dei ka jing long jing em jingi ka bang ngim la ma long jing shai ngim long nuksa teng teng apan balat no ki wei ka mo ong mane
Kata kamulu kamdan ti haga jing im ga jongi ki priyo ki kala balat no banwan jeseng ki kala balat no bani keren bat ngi namar balai ki mi I ya kata kamulu ka bo blai ukren haga jing im ga jongi haga cakam ngi long ga jing penbang ya ki wei leng ba ga jing long jing im ba khu jongi ngi long kamulu ka ban penbang ya ki wei ki dong ngin kwa banwan jeseng bor ha maulungat haga balang ga jong blai hi mani balang blai maulungat namar ka dan kata ka jing rem ka dan kata ka jing bang ban syakri utrai ne lalang im dan kamulu jong trai jisu ngilong penban ki mau juntut ngilong penban kinong penok man si mi ki wei ban syakri utrai ngatwai paranget bangin long sisa kamulu ke jong trai jisu hangno bangidon kom ong mane nginum long ki paranget bisa kana pop kata ko dengan ban sa sisin ko paranget jong trai jisu ngin dwai jur bo blei unyarap ipi kum ka balang hangne wa pilong ki paranget ka ba ka sinong ka thau jong pi hangno pidon kinong kitu te kide shisha ki paranget kitu shisha te kide ki kristan kat kum ke jing long jing im jong ki ni dwai ba ki paranget ka balang blei hi kin long shisha ki ba klem sha kenok po kom ong ipi mane ki brio ki itu ki paranget balang blei klem pat kali ki ong itang supet ki paranget balang blei ngila itu lembaga jing im jong ki kani ka dur khmat ka ba sabar ki kapan pau bagi long ki brio ki jong blei ki long ki brio ke bangilak ban syania ki long ki brio ki ba khut aga jing long jing im ki long ki brio ki ba bet aga jing mut chi perkhat kam ton ka nu ka ba kelain kam ton ka nu ka ba thop ka ba syukur ha ka to nut ki jong ki lai thu ki por min chua aba ki paramai ki thi jing thit na malwari ru lai thu ingi ki long pa jing ki pat don bisa ban siru hadu malwari usyania bagi ki paramai balang blei ma utip bagi dei ki brio ki bam ju thop ki brio ki ba khut laki lak laki polak ki pat siru wang kira itu kesimen kira itu ki narot sawan siu kata kadai ka bor jong kamlu kata kadai ka bor jong ka jingshai ka bo trai jisu ula keren ngi dwai bo blei pinyarap ngi parnge bangin yai peteng ya gani ki jinglong bo bha jong ka balang jong ki parnge ka bo jisu ula hikai bangin yat na gani ka juk kalenti ka ba ki long kmi ki long kpa ki bla yo thia na utrai ki la hikai ngi kala yalam ngi tungin ai jaka ya ka ktien ge jong blei ha ge jing im ge jongi bagi wei ki nyok ban puli ya jisu ha ge jing im ke jongi dwai bo blei unyarap ngi mangin long ge jing shai knang baka long ka burom ya ka balang ka balong ka met ke jong jisu bang dwai bang nge chisin ke sngi pin sakan mau ni ke keren ke jonga ni ke janmit peong kala dei shisha katangi long shisha ke jing shai ni long shisha ka nuksa ba bahai ke we ke ji im jingi ke long ba pin sungo bahai ublei usakar kui ka balang ke jong pi pisa I baga ni ka balang kan hem bat kumbang al ong pi ik thau da ke jinget jong I ila ji thu khnai nga thrang ada sliang ida sokhiai ka balang ha maulungat ida so it ik permet ni maulungat inget baka balang jong blei hani kan roi ki snam ki banwan kumtai lapan kha profession pa jadin yol dara ka balang ka roi hadin ki permet ki sapan kha na jadin ila bu pa ka profession na jadin ba nganget ku mau syaki jong trai udan ya kani ka jing angnut kata ka diga jinget ba nganget kan urlong si sen ka sngi basi kam urlong hani ka por ka jingi ha ka por jing ki khon ki si wi jong pi pisa I ya ka burom ki jong trai bai ka balang ha mau lengat hi la pendap da ki beriu ki bala kala ka bumut ki beriu ka bon phai na ka jingdum jong ka perthei ki bon phai chi ka jing shai ka jong jisu ngadwai ba ka balang ka jong blai ku bala tip da duk chua ka balang ka jong blai ki badan na po jong ka dai tang ki bala kala ka bumut dai tang ki bala yo mat ya ka jing pen em ka jong jisu ba ngadwai ba ka balang ka jong blai ha mau lengat baru 100% kilong gi bala mat yu jisu kilong gi bala no igalanti perthei kilong gi bala no igalanti pop kilong gi bala khatmai ki bala kala ka bumut ki bala long ki jing thau ki ba thamai nam ta ka burom ka jong jisu ban nganget paranget lara ka balang ka ya hagani ka lenti lara ki paranget ka balang molungat ki ya ki kongu e ka tien ka jong blei phini I bo blei umpendon burom ya ka balang hangi umpendon burom ya ka jing em ka jong pi umpendon burom ya ka snong ka thau ka jong pi lengba ka jing em baru blei jong ki paranget ngadwai bo blei unyok menyerap unyok ban Christian boringi kum ki paranget ha balang ka jong blei hang ni mau langa but ngi we pi we mangimdei ban le kai bat ka tien ka jong blei ngimdei ban le do thalai ka tien ka jong blei ngimdei ban le do thalai ka ka pakan tang ka jong blei kumangi khot le ki khon ka jong blei ngi yeng ka pakan tang ban shakri utrai ban kren ni ka tien jong blei man yalam ni jing shakri to ngin long shisha ki ba kan tang ha khmat jong trai
in dwai bu bleu nya rap engi bangin nyai trei nam ta ka kam ke jong kunrat da ka jing ya it da ka jing sngur man sim da ka jing ya long kawe kani ka bo jisu hu dwai ong ka hukum ka batumai nga ai pi ka long ba phi nya it para bangai yonis ka long ba khat lai ka khot lai sao lai san ong nang ba ka par thei da ka ba phi it phi long kawe ki we ki nyo tip ba phi long ki san ran ke jong nga dwai ba ka balang ble maul ngat ka long ka balang ka ya it ka ya long kawe nang ba ki ni ki marjan to phi baro ka sinong ka thau kin tip ba phi long ki san ran ki jong u jisu yimdei bangin sobyang hangi long ki brio ki badon ki jungtuna ki tulot ki dengka man phai sho ble yimdei ban hun ru hangta mangilong tang ki brio ki badon tang ki jungtuna ni dei ban yale ka tin ble ka ong ni don kam man yale ting e bu se ni sho sngo ki brio ki ong ki brio ki long ki bom janai ki brio ki long ki bom janai no one is perfect dei ha ju ko ka tin ju ble kata ka long ki jing shisha ngi long tang ki brio ngi long ki baduna ngi long ki bom biang dei ka tin ju ble kam kut tang kata ka tin ju ble ka ong yimdei ban hun mangilong tang ki brio ki badon ki jing duna ngi long kam ban phai sho ble ban yale ting e no ban yale ting e no ban be sha ka jing im ka bariu ble obstapol ong ngam long bala janai ngam long ble obat lupa ngai yale ti parung ngai per be sha persya ka dak mangan yo ya ta ka thong ka ju ka jing khot ngi ni ka jan mit ru yimdei bangin hun mangilong ki brio ngilong tang ki brio ngilong shibun ki jing duna ki jing tulat nengi dan ngidan kamandan gani ki jing kut jing mut ka pas kem da ka bor ka tin ki jong blei da ki jing bechat bor jong man sim ba khu jong blei ngila man long ki nong job ki jong trai hang no bangi sha job hang ta ngi le ting e no ngilong ki nong job ki jong trai ngilong ki nong job ki jong trai da ngilong ki parangai ki bisha job in ai nuksa tang i barit ru da nga ngalong brio ba le jeseng ngalong le suki suki ngalong brio ba slam jeseng man kapor ne larang hun hai tai jing tulot dengan ngan slam jeseng man kapor itai nuksai barit jonga ne lar ka don kata jing terang jing sliang ka don jonga ngo em trai kani ngadi banla kini jing tulot jonga nganya le ting e no trai nalu kani ku play ka banwan bangan be sik jeseng ha kapor ka babiang kata ka diga nuksa ka babha kata ni nuksa ibarit bangim dei ban hun na jing tulot ku jongi itai nuksa bon ngi so thu ele jong jong jing duna ngi don ngi jong jing tulot ngi tulot ha ka tien ngi tulot hangta ngi tulot hangta ndai hangta bangi tulot ong ka tin ngi jong blai to ngi nyale ting e no ngin panbon u blai ngin dwai ngin shong ngi kijat jong trai ngin dwai ba ngin sha jing it ba ngin ngai parmai ding ile ha kata gurukom pisa i ya ka jing job ha ka ji em ge jong phi pin i ya ka jing job ha ka jing em ge jong phi utrai pundan burom ya ka ji em ge jong phi bat ya ka balang hani ha maul ngan ngadwai ba ngani ka khubor ka long ka jing kurkhu yanga ba dengi we baro mangin long ki nong but ki ba i ki jong trai Jisu mangin pendon burom u kat ba orang pensa engi han selakendo mangin pendon burom haduk kata sengi ponwan ban shaw mangin tre nuruk komen sim in tre daga dok nut ka bakhuit daga dok nut ka ba sungurit utrai unyarap engi limbai ni kitien ki jong blai kindiat moyok banja penkan mau ni kapor nam ta jonga ba jongi ki paramngai hang ni maul ngat bat ya baro ki paramngai ki bai i lingba gani ka channel ni kapor tu blai ngkerku lingba ini i kubor kendiat nam ta ka purom go jung tu ngi dewai lang ni kapor utrai unyarap engi manginyo ban mi ani ga jaseng ringkat ba kaktin ga jong blai ngit ong trai ngi usngo ga kaktin ga jong me ya rap enga bangan pen ko ngu ira di ha kaktin ga jong me khnang ba ka kam jeme kan bha khnang ba ka kam jeme kan roi ko trai nga ngai ka kam jeme ka roi kat ni ha ka balang kristani baro ko we dei na jing sedang barit dei na ga jing im ba khu jong ki sanran ga jong me dei na ga jing im ba khu jong ki nong but ga jong me ka roi ka kam ga jong me kat ni ba nga dwai ba ka balang ha maul ngat ro lingba ga jing im ba ru blai jong phi ki param ngai ga jing im ba khu jong phi ngai ka balang ni phi sa i ka burom ga jong trai ki param ngai ken wan ni kan don ga jing persle ga jong trai kan don ga ding ga jong ben se ma khoi kan don ga ta ga jing rham ban shakri yo trai ha ga ni ga yemani ga jong phi to ni dwai lang ga po trai ni rap ngi mangin yo mangin le i ka tin ga jong blai lingba ga sngi ga jing im jing ki banang wan ha gi ni ki por ma baro to ni dwai lang try Jisu ba e chunga sa chise ni ga janmit nga angu ime try ni ga por ga boy manya te manya slok manya kipen kan mau ga pram ngai kan try ni ga por lemba ga tin ga ba em ga chome kan try ga ba mem la pekan mau yang ikan Jisu ba e chunga lemba ga tin ga chome kan Jisu ba ko do chunga ya rap enga kan try ba e ani we pe sngo ga tin ga chome kan try mangin le kan try ga tin ga chome inam long ta ginong sngo gen ko pa ba e chunga
anda ingin long kan try be chunga kita ingin long job kin ko pa be chunga pelongi ke jingker ku pelongi ke jing shai kan try pelongi ke melu apply be chunga baki we kin ban mat kan try be chunga ya ka melu kan try ma ke jing em ke jing ko jisu be chunga ya rap ke prang ini ka palang ko try kin roi ke pa ke jing ai ke jong kan try bekin san ko jisu be chunga ha ka tin ke jong kin san ko try be chunga ha ke jing tip ke jing e making ko try the drive orang ke jing net ko scam kan try da ke jing net na kran ne ke janmit baga kerta ingo jong jisu kene ka balangkan roi ko try ki permengai ken wan na diang na ka mon na khmat na din ken wan na mingi na sep ngi na shathe pa na shathe ko pa kin nong pop ke lama diu jisu ken wan yeso ani ka balang ko try kin nong pop ke lama di jing penem ke jom try kin wan man rung ni ying mani ban shakri me try ka long ke ying mani ken try bla pendap ka buram ke jom try bagi jing mani ke jing shakri ki baro try kin long de ka ding jong man sem ba khoi try andan ke jing pluk ko pa haga download jeng nang jong jing nang money play ke try haga ni ka ying money ke ko try bang dan ke jing ka scam ke try be chunga mani ka balang ka long shitli ke jolong ko wei ko pa ke nya iwe ke nya burom iwe ke nya map iwe ke try ke nya try de ka jing long ko wei ke ko try be chunga de tang ke jing be jolong ko wei ke try ka punya chaprang ke kam ke jome ke try chim tia ki wei pui ko wei pi ka thlu yin jing ki pram ngai jang mol ngat ngai ti ki ka tab ki nang roi kin ko pa ha ka jing e je me kan try te song ki ka jing e ke jome kan try ha ka balang hi bar ko wei ngat dwai ki long kme ki long pa ye ki samla pe ki hap ki borit try be chunga pe ki nyok mat kan try be chunga ki jing don kat ke jome try ki nyok mat kan try jing try ba plau mun sem ba khoi try ha ka yeng ka sem je ki jing em je ki shimet kan try ba ka balang hi bar ko wei kin ko pa mun sem ba khoi ngai ngu ye me ai ngu ka try nan pan ka por kan try ba ko do chunga dwai ba khu por mal ai kan try ni ka janmit man sim ba khu jeme kan try unyo kan pa nya rap ki pram ni ka janmit ni sngo ka tin ni jame ba ki long ki dong le ka kan try nam long ta ki dong sngo ki ko try ikai yang ikan try bangin le ka ktin ka jeme ko mangi kran kan jisu ba e chunga pelongi ka jing shai kan try pelongi ka melu ko try ba e chunga hang no mangi dan ko pangin long ki dong job man sim kan try ka jing em ba khu jing ki ko jisu ba e chunga ajing em baru play jing ko try kan khot ye ki wei shi ka jat kan ding phna ka jome kan try jing em ba khu ji kan khot ye ki wei ko jisu shi kan ka yeng mani ko try ban shakri ye making ko pa ba e chunga nga dwai ba ki kamba ba ki dak khala jome yen bot ki bangai kin ko try ba ki pram ngai ki dwai ki be ki nyok mat jing polai ke jome ki nyok mat jing pan khia jome kan try ya dwai tu pan sle ki kan try iwe kan try apa ki dwai ki jing petem ke jome try sibon ki bre ki nyok mat ki jing petem ko try apa ki kran ni ki jing polai lot ki jome try apa ki kran ni ki jing sespa jome ko try bon ki mse mu sko ki nyok mat ki jing polai ki jome ko jisu ngai shime ko buram ko try am sko ki jing dwai ki ni ki janmen bagi ni barok ipan ha ka keteng jisu nong petem amen tu bleng kur kun ta ka buram jemu amen